Yaro ye try ki prabanget. Shawan ai pi ni ke jing kai ngak ban pentip yang syapi bangi dan ke ying jing duai ha ni ha jiao lans no lin. Bagi pilih ha singi sat jan bat ka singi ublai. Dan nak berang jong pi ki bepang ki basitam. Bat khamtam ki tu ki basyate ha ki bor jong ka jingdom ha ki bor ki mensim baman. Bat ki basyate syakum ha ki jing lin basni ha jing di kiat ha jing im aurea ha jing million ban pat ki film jaklia ha jing shapting ha depression. Hagi inu gi jingpang ki bapi ngau tu ba pimla shu da ka bor briu rei ka dei ka tanga bor jong blai wan ski yeng jing duai bat shibun ki briu ki le okhya tangan sedang no ngi ga jing hikai baga ni ga jing hikai kan long kumban kan long kum ka ha pi ngap yang ni ga jing hikai mta kan long kum ka yet khami pi ga ni ka ktien jong blai ka bible ka long muno ka long kum ka yet khami ha bang yang ha ka yet khami mi i ialah dia ngi ki fi pindah kim step la takhmat pet pi peta khmat ni pet yo dan ka bawet khmat pi ngi long kum ka yet khmi tegan ni ka jing hikai menta kaman ai pi da snap ba kan long kum ka yet khmi pi ka ba pin so thu hakano ka position pi dan lani hakano ka benta jong ka kenjam sim ba pidan Hakibai pat kentien kalak benong ni hatu pimani blai hau tau mensim bat ka jing shisha lani pisu mani blai haka jinglong niam bat pimpat itu shisha yu blai pinsa sango tu na kani nilet bat ngana gospel uyo ones kum banga ongan sahikai badaka basim yagi khat bible ru tidak pisngap ha kani kan long ka jing mentoi pi play ki dok not bakenjam sim wat bitar habang hikai namar ka ktien jong blai kan pen mentoi pi yang ar kumju ka gospel kat kum go yones kal nong ka basau kat khat ka ar pusau nadu ar pulai tong ini puli bau Jesus Kristus ya keren bat ketukan nong Samaria wong kum ni wong baka por kan dia hang ni menta haba kita ki bamani ya ublay bak kita kin nong mani ki bashisha pen kin nong mani bashisha kin mani ya ublay haka men sim bat haka jing shisha bat ukpa uda yet ya kita ki briu kiban mani haka ni karukam kumut kiban mani ya ublay haka men sim bat ka jing shisha namar bau ublay ulang umen sim tika dai ya gitu ki bam mani bakin mani ya ublay hakamen sim bat haga jing shisha to pi mani ni em shisha ngaong kumba ngaong ifi kan ni ka jing hikai mtakan long kum ka yet khmi ifi bat nga ai gini ki jing hikai am tang ban shu entertain ifi nga ai gini ki jing hikai ba kan tai ga jing em sim jepi ba pin la ban sngok thu hang no ka jaka ba pidan kani kalong ka yet khami tong ini pet no te para banget mentagi ba pet nang ni hatu check ya ledi mentaling ba kani ka jing hikai hatu pidan em shisha yo mensim jong blai lani pi mani yo blai hakata ka mensim jong ka jing shisha to kumno phila ban sngok thu menta ngan pen i nakaktin jong blai hi kong kumno Lial bebanga nakashiti shiginong korin kalnong kabaar kat kabakhat sao shiti shiginong korin kabaningkong kalnong kabaar kat bakhat sao hangni pinshai lada pidan shishan em yo mensim jeng jingsha pilamanin em yo blai how mensim jeng jingsha ne pisulet jingesang pet para banget bon ba ki basya syukur no mta ki ngau bakila alet jingesang kila syem bentah haki yeng mani ngani ngam penrem fi balai ngan penrem ngam dei ba ngan penrem ne bang ketak mat yong inu ngakwa ban pen i ka jing sisa la bun kum juru kalong hakapor jong o jisu ki bun ki briu ki balet ki senagok ki bun ki briu ki belahikai haka senagok andre endawan u jisu kris ki kentaj ki saknar pna ban yu kim trek ban pediang ni ulawan ki yet yu blai wat gitu ki farisi ki sadusi ki ginong hikai ki badan haki jaka kentang ki bela bat ya ki kerdan ki hikai te ya ka ketin jong blai ki hikai ka Moses
Kikai kita tip yo Abraham tip hai kan jutang wat u Gamaliel tip ha wat u Paul la syang ha kejat jang u Gamaliel Henry namar baki kamani yo blai ha kamen sim aga jing sisaki miss ki miss ya kata bat kila saknar panapan ban yo Jesus Christ satu pi saknar panapan ban yo Jesus Christ satu pila dan selam em kalong kaba akhir ka sengi ka kalong kaba siap tiang namar balai ha ka wai ka sengi kan sedan ka jing ai jing kan Wat u blai ula ban ngam itu ya pi pat iktien ni ngam itu ya pi kan ka kentien itu kawan nak kentien Greek Ginosko kawan nak kentien Greek Ginosko kamot ban itu you blai mdai tang ban syulet niam mdai tang ban syulet sigi jing sang mdai tang ban ka dai bandan kata ka jing itu ka ba jeliu kala ban ong haka kentien Greek kan ga Ginosko kamot ba kadai ka jing itu apa dang utengah bat ka tengah kalong kum tu pi utengah bat ka tengah ki itu mo ki itu ki tip ba ki la yasa ya ringkat ki dan man la kasngi man la kamit ki you mdai ka ba syu itu ka mata ka ba syu itu ngala ban ong oh banga itu ya u prime minister jongkari Henry kata ka ngam itu pat yang upat itu yang ngim dan gajing ya keren ngim dan gajing ya dai ka bajan ngi kilada dan apa yang jopi ba itu ru pisukran sisin anu mdai ba pisong sa bat pidan sa bat sngau tu e kata ngasyem e kan e ba pin syai Henry kan e ka jing itu you blai bong ba itu kadai ka ba man la kasngi pa barmat ka ba pida syam sim ka ba pidayat syaman la kasngi ka pida experience ki kamba jong ba pi ka bun ba bat pida sngau tu ba pi ko nguru ya ka man ka ba ong ma Kata kadai ka jingmot ban itu you blai lada pem itu oni ka rukam u blai no ngam itu ya pi te hatu pila mani sishan em na pisulat jing sang pisu itu you blai kum ka history ba pila sngo tu ba baula syayap nam ta jong pi baula mi pat rai pi kamdan ka jing ya dai takadang ong u blai wang ba u hang ni ka gospel jong yo anes kal nang ba south khat ba arp sa wang u blai u yet ya kita ki ba mani ya u ha ka men sim bat ka jing sisha to ini pat kat khat ka bakhat ar jong ka sitish kinong koren kal nong ba ar kat khat ka ba khat saw nem de ka bakhat ar khat bakhat saw namar ki briu ki bam kenjam sim kimla ban pediang ya kini ki jing shisha na umen sim jong ublai namar baro kini kilong bit ya ki kilong ka jing bit ya ki bat kimla ban sngau tu iki namar tang kitu ki baken jam sim kila ban sngau tu ke ka bau men sim udan ban ong pi tang kitu ki baken jam sim kila ban sngau tu men sisngi na man arsngi ngadang pelat ya kata jing pen baptis pi kala poi viral ba kata video nagani ka Facebook kala poi kumba live pau hajar tam bat naka YouTube ngatrai kala jan kot syaka arpau hajar. Te baro ngalapet egi comments tu ani ki ong kani ka jing ima ka jing isir kai ka balong kusut ka balong ni ai mo. Pi ngaong pi takadaw ngalak ban sngotu nang turu. Ani ngim ji kum kani ka jing pen baptis badak ang badalan nyar mo. Bada ki ba hadin utu beri uba syak pen baptis udayo pediang sendan Ukraine daki telit batamai bat ki leong ani kani te kabalong ani kani ka ibit kani ani ki kasi bit laong ma ki kasi jung ki ba bit kila karan kata balai ban ring YouTube balai ban kumta la yet taw la kajong rei dan na pedang jong pipat nganong arjat ki pat bak ni dan na pedang jong pipat ki bala pet tu video ki ba dan yo mensim jong blai ki ong ya ro utrai dan ki bang nang turu bang kumnu bang uklam yap ulaim ulami pat pi kitu ki lagi beri ki bala dan yo mensim jong blai ki smotu rei dan ki ba artatin tem ji ni namar balai pila amlien palat ketu ga jingle niam ka ba shulong tang nasla am kata ya mensim pim smotu ya kata ngam dei ba penram ni pi ngam dei ba penram rei ngakran ya ka jing sisa bun ki ba empat smotu bun pat ki ong yaro try ani powerful ni ka klan sisa haba kitu ki mensim ki mensim baman dak ba kim smotu bun ki ong ba ka jing pen baptis ka dei tang kadak om dan kam bandalit pen baptis sungai lah biang
pi kim so thu ya ka ai ka bakan jaman sim ta ka daw kim so thu ya ka ai ka bangile ka bakan jaman sim la da pi dan ka jinglong niam pin so thu ikni ki ai ndala akran tliet yang to mo oh Jesus hallelujah uri masaka prakatelerebe horobo sheke talaramayande oh ki brio ki bam snau thu bam dan yumat sim jong blake yong ka jing akran bit ka jing iu pi kini ki brio ki badan ka jinglong niam kinum ong ra la da utu brio ki pet ki video menta ki shot pertai ki shot ki let ki tu ki concert ki ju itu ki balet jing sang ki let ki concert ki kinum ong ra ka jing ibit gitu ndai nda duai tliet u kristan hasurak nda duai tliet do ong ki ong ka jing le bit hadu ka tu ka tap mat la kan yam ki so si manong para bangai lada dan pi gitu ki video nga itu scene lagi namar ka viral benta dan ka tu akan thai ka shot ayu oh ki biang bat kong wat le ran biang bat dan ki baya bandru han rai dan ki ba ong bat biang bat ki da shot per thai ai biang bat no mai lain rai da dua inda pen baptis inda pen pau pi dan ki ong hana le ha kabari kan bale inda pen baptis da ring video ni damut ndaya shot concert ndaya le ai barok ring video te light digi 1000 da yat bayu ha hanrai ya ka kam ublei ban bana Jesus Kristus ong pilong ka jing sha jong thai let ban bana baleng ibu ini jing pen baptis kalong ban bana ban pen i sha ya ka bor jong blei cha ka perthai ba hadu ka tu kimi kimen simbaman hadu ka tu briu lat lot hadu ka tu wan cha ka jing sha mdai ban ya buri wong ya ka jing sha jong pimla ban buri kari ban pen i sha yu wong wat le ran pi ban pla pi ban pla utau balik ran ban pla nga hakmat ukris ka jing pen baptis ka ka public declaration ka ban pen bana pat ba ai ngo itu iba slur bang bat bu pi ka tu ka video janga YouTube ban pen paw lang hibriu pakadan sisa ka bor ngala yo lat lut dan pat ki badang buri nganong pi ki buri tieng ya kan yam tieng balai pi tieng se ban pen tip yo blai uklam Jesus Kristus usyayap se ha ka bari pi ka jing pen baptis ka dai ka jing ka ban declare ban ong banga ngala let ban yap syukris banga let ban tep lang kris ban mi pat hatu Jesus Kristus usya yap si hakabari ne usya pen le ran hakmat ki pat ba hakmat ka perthai berkat mapi takadang ong ki bamdan yo men sim jong blai kim so thu ik ka bangile ya kan ka jing pen long sun ran ki ong pen ban bangi kamai spa hang nong i kamai spa tangka advertisement ngi kambu kan ki YouTube ngi ai sepi pimot kadi ka basuk wengin yo am ka por jong ngi penlut ikam ki jam ngi hapan terai ngi kam yo tulop nang nu ru yo piong badan basiu tulop bang syakri u blai kat ne nga ai videos fi ndrai dan na pedang jong fi ki bam sngo thu ya kata dan na pedang jong fi ki bas sngo thu ban yarap syaka kam jong blai ki ban no syaka hima jong blai ban penyar hima jong blai long bala kerkhui fi ma dan ki bas ngau tu bakala ki ben penban ki ki kristani ki baben namar balai kim dan yo men sim jong blai ni ka bible kala ayat tu syai ong baki ki briu ki baken jado ki mla ban ngau tu ika bangile ka baken jaman sim namar ba pidan ka do pimla ban ngau tu ika bangile ka baken jaman sim regi tu ki bala dan yo men sim jong blai nga aingu yo try ba pi kershan syamet bat men sim ika bangile ni wan ban ra no ya ka jing shisha pat ka khat ka ba shipau Siti sing nong koren kal nong ba sipau ka bang. Henry yangi lapan pau. Yakini ki ki bari ki jong ublai. Da umen sim jong ublai. Da umen sim. Namar umen sim jong ublai uyit. Ya kata kabari kabajliu ka jong ublai. Kabari kabajliu ka jong ublai. Namar om dan bala ban sngau tu yaki jingmut jing perkat. Jong ubriu. Henry tang dau tau men sim hi. Bat mdan bala ban sngau tu yaki jingmut jing perkat jong ublai. Tang dau men sim jong ublai hi. Bat mentang ila yo pediang yau tau men sim. Mdai umen sim jong pertai. Kenang bangin la ban sngau tu ikita ki jing mayan. Ki bala ai hangi daka jing ai. Ha ublai da ublai. Bat habang ia tu epi kini ki ai. Ngim ia tu epi da kita ki kentien jing start beriu. Henry ngi keren kini ki kentien da ki ai ke bala ai da umen sim. Da ka ba pendan kam da ki kentien jong umen sim bakut. Ban batai epi dan ban pensyai epi ya kita
ka jing shisha ka jong umen sim. Yani kata ka jing shisha ka badai ka jong umen sim. Henry ki beriu ki bamdan ya umen sim jong belai kimla ban sim ya kini ki jing shisha. Namar kini ki jing shisha ki dai da umen sim na ublai. Kalau ka ba jing ibit ya ki kimla ban sengau tu. Henry ki tu ki ba kenja men sim ki la ban sengau tu ya ka ga ba umen sim umut. Itu ki baken jaman sim kila ban bishar ki ai ki baken jaman sim. Henry ki amla ban bishar da ki wai. Henry uno tau balak ban sutu iki jingbat jeng perkat jong belai. Uno tau balak ban sutu ban hikai. Siapang jong u. Uno tau balak sutu ban hikai u. Henry ngi sutu iki ni ki kentien. Nringi soto ikini ki jingmayan nama ringi dan umen sim jong ukris lada pila dan ya umen sim jong ukris pin selak ban soto ikai ga bangi hikai nang ni na YouTube ya ki ai ga bangi le praktikal hang ni ha Facebook mengi ai oh lada pim dan ya umen sim jong ublai lada pi kwa ban soto ikini umen sim jong ublai tak senga ai number ya fi dan ki bat tak senga kile tegile kumban ban yet ya ga jing sisan rei kiwan rak pan banda ki jing hikai niam jongki ki keli yang kumnun pen baptis hapo rishiap kita ki jing keli kim jupuli ya ka bible la tho ba hapo rishiap ru pen baptis nawar balai kim dan yu mensim jong balai ka rong ka tu ka jinglong niam ka rong ka tu ka nganong ipi ka ba mensim niam ba ba ban ban khamsuk yo tu briu uba dan haka pertai ubam dan yang mensim niam ba im aurea ngakren ya jing sha kan ki ba wat laki nuti ru pi hapo ka bible ru namar jis kuras uang kinuti bat kinong tu kini ya chwa hima gimna khamsuk itu ban wan jing penim ngala julap ba itu ki bala im aurea ki ba dikiat ki ba im nuti andala yalap nang ni kila kata gospel la pen be ki mensim ba man kila apply ki pop kile mno ki wan ska jing pen baptis menta kila padiang yang ni uju mensim gi bangi ni padiang kila keren di gi wai pat ki telit ba kila sedang ban sengau tu ban ngam ya ka ketin jong belai kila lat lut na ka pop mrei dan pat ubam juliet pop uba klam im nuti ba klam im aurea ba klam ulong matla long tek kum ki parising nong ki matla ki malak ban sengau tu ya ka gani ke bangi le kapan bitar ki kapan leng ki kapan leng ngo ki namar belai kapan ka expose lut ki ki bamdai kabalik daw mensim bakut ki siap tiang mau ki sedang ban atak kilek te kilek manwan ban keli nrei ndala keli kiong ta hatu pinlek kumno anda anda dai hari siap para banget utu yunak ha Ethiopia utu yunak ban Ethiopia udan ha Gaza salit pat pi ga Gaza kadai ga Gaza mta kadang dan kadai hari siap bat lapan baptis ya hari siap dau Philip film jupuli saya kata nak tak sampai itu ki video ru iba pun balapan baptis hari siap kadang kajing pen baptis hari siap ru kira ti lada pimun ban le lada ublai upendap mo ya Abraham ula ban penyo ya tu langsok mo haba ulet syaulum moraya mo tu ban let ban kenya ya Isak orang hang no ko pa tau ulang belang mo ban kenya uang uang uni Abraham ublay un sependap ublay Jehovah Jireh mah ublay un sepenmi na ublay un sependap bawla pendap syala da pilek sisa kai ka bamla bad ublay uji skres upsai gi san hajar daki santli gi pu bad artli gi dok kha kai ka bamla na war pimdan ga jingat pibu lupa ya ga jinge pibu lupa ya ka risiap jaka bai pinbu yu ublay kum kita ki jingkeli nak ta ki keli dah kum kita ngin sa pen syai kini keli dah gitu tu badan hading pana ukam simple pen baptis klam ulaim kum kita ki jingkeli ndai pi kampuli pat ya hadin bau jis sulami pat ong ayu pi puli tang ye itu tiak itu wei khat iju siju ik jingkeli balong circular no kibun ngalak ban jubab kini ngat so jubab pi pi kini ke balai dan kampen baptis ya utu uding pana badan hading pana hatu gi bapang kumno ngisa pelat ka video ru bapang kumno pimpat wei beri badan ICU lapan baptis yu bat mas na ICU lapan ngam yu kam dai ga ba pi ibun gi jingjang begini te adan ha YouTube ru pinda check pilak ban check hi ban Google
kum kini ki jingkeli namar balai pim dan yo men sim jong balai pila shulet jing yasang kelampat yo men sim jong balai ngakren da jing iet wat bitar yang ngakren da jing iet namar akhir kasni ma pi pi hap ali ajing kanyo balai tenda duai telit pi kelumar piong ada kani ka lemu kani ka piong ha po sengi pentekas kila ban interpret ya gitu telit pi hak sengi pentekas pihak sautu ha Jerusalem ki dan hadu khat sanjat ki jat benriu ha kata por sapuli khat sanjat ki jat benriu kadai ka cosmopolitan city henrai kitu ki bakaran telit kitu ki sispa arpaunot ki dong Galilee ki bam nang bam start kitu kim tip ayur ki keren daladi kim tip henrai ndawan kitu ki wei ki beriu ki bam dai jong ki bam pat ngai Jesus Christ ki sayok sngau ki kentin mentang ikran telit ni dan tang parakasi dan tang hindi te katakan bukan no ki interpret pi kum no ki lak ban sngau tu nak kata kadau pim sngau tu pim yo kan nong rim takada pim dan yo men sim jong belai ka ba ar pin dalet duai pi lak ban check LD la da pi dan yo men sim jong belai pi duai man la ka singi henrai pi experience na ya kata ka intimacy te u belai ula ong ayu hapi pilak kelak man kok ngu lada pidan yo men sim jong belai haka ngaptep haka jinglong kristan jong pi kat nungut pila julet ban duai ya ki bapang namar ka ketin jong belai ko ong kini kidak kadan kati ka wai ka ngabu ni ka wai ka ayu kani ka wai ka ngaba ong ka frame ni ka bahe ka ba ong naga gospel markas kul nang bakat reu Jesus Christ wong kilat yalap ya gospel tau banget bat pen baptis yo jing penim kini kidak kin but ni kita gi banget pi tu bapen baptis sa kata video ulak pau kidak wang no kini kidak kin but kita gi banget kini keren da ki wei pat ki telit pat ulak keren do wei pat telit pila ju keren telit na mai ki kidak ki bau Jesus Christ wang they will speak with new tongues hari pi dalam pen baptis sama pim ju i kum kini pi ong de ka ba i bit de ka ba i serkai de ka ba i reu Jesus hi wang kini kidak kin but kini keren pat da ki wei pat ki telit ni ngong ipi namar ba pim sngau tu pim dan yo men sim jong belai wat bitar si para banget nga iet pi ngakwa ban pen i pi kani ga yet kemi ngong bat anda lapen baptis pi nami pat nang tu kam dan ke ai jingkela nari kini ki bangi lapen baptis kala dan sisa ka jingkela ki kala i no itu secret utu ga jingkerni di secret ka tu ga jing pet plem jaklia ka tu ga jing auria mata ki lasdang ban yat yo belai namar ngi penle ya ka badai la pi kwa wan ngin penle ya ka badai namar waktu pin kala ka bamut shwa kalam kala ka bamut den dalit pen baptis rumi ai namar balai shilong bawi henrai la pila pen baptis sisa konwan umen sim bakut kan dan ka bor ka jong balai bat ka sadan ka jing bek su dan gi bam ngat shu ya ka jing bek su entaru ki hikai ngala dan menshwa kata ka jing hikai ngala puri ya kitu ki sessionist ki reform theology ka belong sessionist kitu ngam ngat shu ru ya ka ga jing keren telit ngam ngat kini ga jing pen baptis ngam ngat kini ki ai supernatural things henrai ya ladi ngam lak lut na ka pop kata tek ngatip ba ya ka elak kata long ngatip ba ban puli ya ka bible na da kitu ki theology predestination tulip ki ai barok mo total depravity unconditional election limited atonement irresistible grace perseverance of the saints the institute of the Christian religion by Calvin ong si gikat ayu bang puli John R.C. Sproul John MacArthur charismatic chaos ni la puli kitu miswan rai mentan dala la lut na pop shalai kan du yu blai la itu yu ngasusutu iki pleng kaniam bat umen sim kaya lat syarut lak ban lek jingisang lak ban keren siapang ublai nrai klam dan kata ka jinosku ngomong ifi ka jing itu ka baken jam sim ong lada pidan sisa umen sim jong blai lada pilak dan sansnam haga jing syakri ublai sisa sansnam kanong ifi kanum ifi ban duai arbaji lai baji men step lada uki umen sim bulai kanum ban duai ifi baro simit tentang namar pim duai sudah kado kanum ifi ban job men sim ban lai ban duai ki bapang ban yok ban be men sim baman kat nungut pila jupen baptis beri kat nungut pila jujak men sim piong kadai ketangakam jong pastor kakam ong ta ka ketin jong blai kong gospel Matias kong let yalap segi ban riu baro da penlong senran ki penlong senran mat hikai ki bakin le ya ka ju ya ka bapile hikai ki bakin nang ban ngau tu yu ble hikai ki bakin be men sim bakang hikai ki ban ya ka jingkut pi hikai msyu da ki kentien theology da ki kentien ki bami tangna seminary ngakam ban ya ka seminary ni ngakam ban ngakam ong ai rei ngong pi kam yo pi da pilet seminary kam men sim jong ble ka penyak pen ban pi sus ngau kan jan man ka title pat ban ong
kam dai ka title bang ibat ka dai ka function kaman hikai yo blai ana kata kada ong kam dan shu ngawang inshallah check ya lede la pidan shisha yo mensim jong blai pin duai pin das hamte pin das ngau tu pinom tat pin duai tliet shikanta kam man tat namar blai ka khtin jong blai ka ong utau ba duai how mensim uduai and the most holy fi utau ba duai haki tliet uduai haka jingmayan yo blai udal dihi musutu nre uduai haka ba kenja mensim pila juai de haka ba kenja mensim kalau dan em ka revelation na ublay fi ka ba pinle na pisu penlut por hakaban like kamai spa ban pendap hi yang hasam mdan ai kat ni ka pertai ka jingjat pertai pisu keran diki kentin pi klam le ai pat ka dai ban pen kok ngo ka jingat ka ba shisha kawan ra ya kata ka obedience ka jingat shisha ka badang mun sim bakut kawan ra ya kata ka obedience bangin let jalap ya gospel ngaru ngadang trei ti ki kam warang bangi bun kam warang bang bun kam palat nakimen step pi bun kam shwa pi klam let show blai Harai para banget haka jing ya bun kam ngiru menstep kadan kata ka jing terang hir namar bangala yo mat yo tau mensim jong blai ngai tu igane ba mensuang amlong gum tanga sakut gitu pot plate plem jaklia ngasakut ngasudan haka jing long niam ngasngau kumba biang lut nrei ndala expose mensim jong blai ngasai ilet bleng pop si renjan ngahapan laj lut ngane ndala yo laj lut la pendap tu mensim bleng ong try kan ka basisha haleluya idan ibai baru itu iba penbaptis itu iba bu jing penbaptis di imtip iwan serai yang jing duai ong man supak duai gum tu kata semeni jing i ong supak duai di ilawan hai yang jing duai kia duai ki badang kena ngi hang ni dan ki badang kam kena susu yang mah ngi lagi kena mau beli penan kam bai te i ong an pak duai ni kena te long yu pi wan bai da katuka ni kong mo da katuka jing sngo bai ba ong bangalong perfect ndala duai la bu kti tu kertat kelan apa madan te yong kai kan ni kai kan ni nomor balai ba aingo yung try aingo ifi ba mo nomor balai bang sultanat ba pidan ka mensim idan ka mensim pat ka ba iet yu balai ti indala duai la kertat tu yung nampak ju experience bang adan kita ki mensim baman ro inang bet ba kubu kristan dan su kita ki mensim baman la duai la sa expose la kertat aingo enre imdan ka idan ka mensim ba sngoret ba riki pidan ka mensim ba sngoret takadau balai u iet pi open connect pi bat ngi ma pen connect bagi brio jong balai bat ila duai wat biang has kawai ka sandi duai nang ifi kertat ki mi itu mensim baman dang pla syu itu pop bat ndapan baptis sudang dan ki mensim baman takadau kertat hadu katum tai la laj lut matai la yo pediang yu mensim belai la duai di telit bat mayal diru mensyai im jutri ban duai im tip ta jing duai telit yu im tip ta jing pen baptis yu im tip oh matai la yo mat sisa ila yo kan yu ni mensim im long syu ha bakan jado kum bau Jesus Christ wong lam da kapat yu brio nak umon mensim ila kala ka bamot ila let sega ban pengam sega jing pen baptis la kapat i ele pediang yu mensim khui ban menta inangnya te ka jingnya dau mensim kam kot tangkat tu kata ka dei ka basic kan ka jing pen baptis pin sadangam dangam susu ba upol wong ba pin itu yo tau Jesus Christ bangin itu you ban yo mat pi kesadan no ka personal relationship bat pi bat ublai pi sadan kata apa pikir men step ka bang palat unang pen i pi ba pi dei ban le you kan sadan ka jing mentoy ka jing em jong pi kan sadan ka purpose oh ngamla ban keren nang ni kan umkot kan ni ke video nam taga buram jong try ya ro try satak sanga ngan hikai fi satak fi mla ban pi dan kam ya kinong hikai ublai upha ya Jesus Christ hakado ban hikai mdai hau mensim ublai udai mensim rei kado upha akado kan ma ublai jule kai ya ka bakan jaman sim ban pentukut ya ka bakan jado takadau ka umru kadai ka balong physical pendan kam uklam ong pen baptis haka tang pen baptis hau mensim gajing pen baptis hau mensim uwan haka do hi kia keren di witli gajing pen baptis haka kam ka connect kan mau ublai kalong illegal ngalaban ong haka ba biya ki spirit bakin travel ni takadau balik ki mensim baman kile bandrung hau mensim hau buriu kalong illegal ki mensim baman kom juru mensim jong ublai udan kam bat mendai bau dan kam uhap bandrung ngalak ban ong kadai ka principal jang belai hi ba mensim jang belai dan kam ya no rei kadai ka principal jang belai hi katakan ong rem ka bulabu hi ka bau mlak menkala ba upen dan kam bat yo briu ben dan kam bat yo briu nah kata ban yalap mentaru nyahap ban yalap do briu pa ai kinong yalap ukaman ban pendan kam ngi ki briu nomor ulah tau mo ngi de gi jing tau jang uhi tengi mlak ban pentukut ya ka physical bat ka spiritual. Oh, kata ka ba pentukut ya ka physical ba spiritual ka de gajing ki kita gi gnostics ki bihikai. Ki gnostics mentua ki ang bau Jesus Christ uan tang humun siem ba. Takada ang kani ka do may lain dali pop na in air kita gi gnostics.
kuat banyak keran sepang kita, kuat ni keran teologi ini keran. Tu, nak minta ke buram jong try, ya ro try.